Inong moy khmat gila gular teng re ya no surok chi waju tu kan ware hong. Pet kini kide kinong senong jong kane ke senong ki balaya ki ba hadu mentai kan thei ki senrang ru pilaya mi ben pen bhai kane ke surok pet katno ke jing sen e namar ta ka bor met jong kinong senong hi ki habban ya mi paj ba ben tristom nam ta ka pha ka miat jong ke senong ka tho dah kai speed ur fuinan hanoi Ani hilang kai sama nyeran tematan Anak pila tak. Kisah surok. Ki nong senong ki baya yami pajba ban pen bhai kene surok. Tai bade ki don. Ki bala wan ban sarbe kene ke surok mritip yo kan kut tang kajing sarbe. Ne yo kan peteng sikmat. Au te long. Long ya ta sakan kan rehong long kan ni. Inong moy khmat gila gular teng re ya no surok chi waju tu kan ware hong. Te ringkat kene ki bro jong ka senong ka thau ki ami pajba nam ta kene surok ki ban pen pa. Te kajing angnut jongki kalong nam taban phano kene ka surok te kumba ki mentan hikidang kumsngau ba ki mat sibun kijing kijing jenjara ka bayade berkane surok de kerman ba kene ka surok kan ya chakmat nomor nadu mensiwa kala don teng kajing sarbe hendre kala kut no tangkat tohi hendre ya menta ngimtip te na kaling jong kine kinong senong hi kila kular ban yami pajba nam taban ya ka surok ba nomor kat kum ka population ba ki baka sorkar ka la dei ban ai surok ka ne ka senong la dei ban ya te kini ki basar beru kla don lang mendang ni te ngila yo ida la ka jong khmat te la ka kinong senong ki pa ban kpat wat kinong khmat ru bakin dei ban ya rablang ha ka ba dei bat kene ban pen bhai kene ka surok te ngim tip la kan kut tangkat ni kini ki bawan ban sarbe pe yo kan kut tangkat ni ne yo kan saya khmat Wei baki nong senong hi ki jenjar hak baya dei bat kala kawan mar ki kali kilong ying kala don bun ki kali ru kila don katok neteli ndrei surok pade klempat don kadang don tang ka surok baki yami hi ki daka bormet jonggi trai senong ban krat lenti tang ban laj ki surok ban laj naka lej kawan ban kamsuk te hadu mentah min na kaliang jong ka PWD ru mencuak la de ban sarwe ndrei menta bade ki klem pen pau so ai te gajing kerpat na kinong senong nangi ki marthan kan ga dong ka thain ru ba ka sarkar ka dei ban simkhia ya kan ka surok na mau jaran ka surok ban dei sa mau jaran namar ka dei ka surok bla don teng ha ka thup ndrei menta kala suja bade ka senong mau jaran ha pok sawes kan ka senong ka dei ka bala bon don jan spa teli ki tunum ying bat ki kali ru kila but teli te kumba long ki shwa ban kit kali try kila hapsiu hi ya katak ya bai kali ki hapsiu hi ya katak nan ta surok ndre hadu kat ni ka surok kalong kajing mat yang kinjar idon hang ne ngi yat ling bai ka ne ka surok te ngi sutu hi wat ngi ki bai yat teng teng ru ngi sutu hi kajing jar jong kinong chung senong oleh ki bro ki try senong jong kene ka senong ka tau ki mat ki jing jar hak baya dei bat kele kawan namar kumbalong menta ngi i baki bro kene ka surok kalong ka bas ni wadu kata wat la ki try bro ki try senong jong kene ka senong ka tau kila elek kat la ka dia ban pen phai kene ka surok pendap pendau ndrei tang da ka bor jong ki try senong hi kadang duna na kaliong ki inong senong jong kene ka senong mau jaran apo sawes naga konstitusi mau keluar kila pensio ya kabaya dei bat kene ka surok au MLA jong kene ka dong jong kene ka jaka drei ki klem dala kut election pade yong bala sujan ok to ki klem yo snyo syu
watang sigentin ru ka ke bau emle jong kane kadong tanju dei manle ndre shwa election pade ula wan mi ula wan yat ling bai kane ka suroki baku ram peringkat pat kijing let's say kijing ular baniarap ndre menta pade kala janmi biang sa ke election ibru kirang mat hi kaju kijing jenjar ngin saya pet ke banja kane ki election 1